Yero you try. Say sin pat nga ai kuble ye pi baro ha ka kerteng ka ba thiang tam ka jong uji su. Te ha ka ni ka sngi on ra ka jing kai shapi ngalabu kerteng ka brio ka ba stad baro ka tei ya la ka yeng henry ka ba bit ka let no yaka dala ki jong ki kti ngala penchong nong rem na ki probob kala nong ka ba khat saw ka de khat ka ba ning kong te pi ki parlo ki jonga paro ki badon ha ka ni ka YouTube channel ka jonga te nga karpat ya pi paro let's na pleng jong pi la ju share ka video ka jonga te hen rayo let's dang don ka tu ka ni ki contact number ki jong pi ki ba phim pat ju share menu ma ko pin share lam ya ka ni ka video bat la da don na pleng jong pi ki ba dang wan thamai ha ka ni ka YouTube channel ka jonga na ko pin share lam ya ka ni ka video sha kita ki long yen ki long sem ki parlok ki jong pi namar kani ka khubor ka long ka badon kam hadu kata namar bon ki rempayeng kristan ki jot ki pra dei namar pakim tip ya kalanti te han reng ai ngo yu ble bu ulon ra pa ini ka khubor leng ba jonga baga nget kani ka khubor la da pi long hi ki bala kloy ben pentre kam ya kani ka khubor ka ba mod ba on sa te pat ya ka long yeng ka long sem ka jong pi le se ka long yeng ka long sem ka jong pi ka don ha pen ka jing pat ka jing pra hen rei onda pila ngap ya ka khubor bat onda pila le ya kata ngadoni kata ka jinget pa on sa tepat ya ka long yeng ka jopi namari ka long yeng ka jongaru ka long yeng ka jongi ka ba menno ka long ka ba jot ka ba pra ka ba tang ka jinga mai ka jinga nia ka jinga timsi ka jinga timsang ka long kum ka dujok te henrei haba ngala pentre kam ya ka ni ka tien ka jong ublei haba ublei ula kren ya nga onda haba ngala wat ya u ngala shem ya u te kala wan pat ta ka jingker khu ha ka yeng ka sem ka jonga kalau lak te pat ya ka long yeng ka long sem ka kmi ka jonga de nadu ba ngala pentre kame ka ei ka ba ka tien ka jong ublei kala kren hanga ba de na mar ka ta ka daw ngam ko ban pleno ei ya ka ei ka ba ublei ula ai hanga nga kwa ru bang an ai lem shapi khna ba kan wan ra ka jingker khu ya ka long yeng ka long sem ka jong pi te paro hi pi kwa ban long ki bre ki bastan te wat nom sngo thu bakla ban ong ba kabriu ka start ka ditang ka bala puli henre ka ni ka jing start ka bangin ya kren ha ka ni ka sngi ka ni ka jing start ka ba kinja man sim ka ba omla man yo da ka ba pilet puli chaki school henre ka ni ka jing start ka de ka ba wan na ka khet ka jong ublei te kum no pin yo ka ni ka jing start ni ya ba cha ka tin ka jong ublei ni pet probob kala nong ka ba khandai ka khot ka ba shi phau ka tin jong ublei ko ong kum no ka jing shep tieng yo try ka long ka jing sedang ka jing start ba ka jing tip yo ba khot ka long ka jing shampang ka jing tip yo ba khot ka long ka jing shampang la da pi long ka priu ka ba puli bhai ka tien ka jong ublei pi tip ya ka tien ka jong ublei pi tip ya ka jing long ka jong ublei ka ba mo pi yo ya ka jing shampang bat la da pi long ka priu ka ba shep tieng yo ublei ka ta ka de ka jing sedang jong ka jing stan de na mar ka ta ka daw pi hapan long ka priu ka ba shep tieng ya ublei ha ba ong shep tieng ka ba mot ba dei ba shep tieng ba shep tieng ki priu ki ba sniu hada pi ban shep tieng da kata ka jing iet ka jing shep tieng ka ba shep tieng buram kata kan ka de ka jing shep tieng ka ba pi don kam ban shep tieng ya ublei ngan a example mentala da pi iet yo lok so pi bat ha ba u ong ye pi ya kanu pi ko ngu nama bale pi ko an pen sngo ba ya u te kalong kum ta hi bangin shep tieng ya ublei ka ba mot bang ya ka ei ka bala tho ha ka tien ka jong ublei ya ka tangin le bat ha bangin le ya kata ka mot ni shep tieng ken ya try ka tien ka jong ublei ka khot yang ngi ka ong wat pen lot sbai ki bom long pu ka ba mot wat yo kwai ru phim dei ban bam ye ki secret ye ki jing di ki bas ni ki khai ni ki ei ye ki to baro kho phim dei ban bam na mar ba kwai la dei u bas ni hadu kata henry umwan ra pat ye ka jing stan te ki breu hi ki badang bam yo kwai kim la ban te ka long yeng ka long sem namar ki jing duai ki jong phi kin nom long ki ba kiu stat hak ma jong play te ki breu ki ba start ka mot ki da pet ba ki baret ki badan hak tin ka jong play ka ba ka tin ka jong play ka khang ka mot ki fikir ba ya kata bat ha ba ki fikir ya kata kawan ra e ka jing job kawan ra e ka jing te ya ka long yeng ka long sem ka jong phi te de namar kata ka daw nga kuntu ye phi ba phin long ki breu ki ba yit ba ha ki baret ru wat nam thok namar teng ki brio ki perkhat ki ong ba le tang ki jing thok ki ba he ki long ki bas niu henre ki jing thok malu mala kim ju le te henre em kam de kum ta ni hap ban yit ba na ma ka tin ka jong blek ong ka ba em te em bat ka ba ho oi te ho oi
kaba em kaba hoi te hoi kaba mun ijing thok berit pihak ban kia an ai example menta chat ong baha kibriu ba kini kibriu ki basong dukan kibriu ki basong dukan kiri kibriu ki bathok baha te henrei wat ai kan ya phi ba phin long kumta la phi shong dukan makna ru wat nam thok ngaru ngadi kibriu ki basong dukan rei ngam ju thok haba kade ka por ka ba kriat ki khlong ki wan hadukan chunga bat ki kmi ki la khabrep khmat yanga ki ong thok bom don ice cream te henrei ong mp ngam la bangan thok namar yo usngau si utrai chunga yo kasap lot ka jing duai ka jonga ka bangan duai paro hisngi te ngai thu hok be tui khlong ong ba don ice cream ta bangan namai namar ba kriat palat te khlong ru I hun no impan ju borre te teng kum to ki wan ki bri ki bam do ki ong don momo jhor te nga pat ngong don hi umumu jhor henre nga yo umumu wala danga shet makna umumu jhor ru nga jule kumno nga jukle da ka ka bala sdi kom pnya ka bangala sdi do kom to bak un khambang tu umumu te henre ngam junut ban thok ban obo de umumu jhor nga ju ya thu hok ba kom pnya ngala pendan kam da ka batam sdi do te kum ta ki tu bri ru kim tre ban bam te lada nga syukur bet ki tu bri ken bam bet ka bomon nga nom long ka bri ko ba start namar balai namar ngam yit bnya ki ba baha te namar banga thok te phi hakban yit bha ki jing thok ki barit nga kwa ban ong ye phi ki khang no e ki jing kur khu phin la ban long ka ta ka briu ka ba te ya ka long yeng long sa namar ka wei pa ka wei ka jing duai ka ba phi duai kanom kiu shapneng lada phim don ye ka jing shap ting yo play te phi de ban long ka briu ka ba pen million ban kran ye ka jing shisha namar ka jing shisha ka wan ra e ka jing kur khu ha ka long yeng ka long sem ka jong phi namar dei tang ka briu ka ba shap ting yo try ka yo e ka jing start ba ka tip ya ka lan ti kum no ban te ya ka long yeng long sem namar ban te ka long yeng ka long sem kap de ha ka ti ka jong yi re ka de ha ka ti ka jong blai bat ha bangi wat ki barit bagin pens ngo bhayo blai ha ki bakrau namar blai wong lada ha I barit ngam la ban chania kum no te ha ka bakrau blai ula ban chania ingi kum ta ha ki barit ngi ha ban long ki ba blai ula ban chania ka ba mot blai pat wan ban te ya ka long yeng ka long sem ka jongi te de namar kata ka daw yo don nap teng jong phi ke ba ka yeng ka sem jong phi ka jot ka pra han rei na do man ta ka singi phi pen melen ha ki barit ru ba phin om thok teng ki briu ki pet yang ai ki ong ba ka ni ka briu ta ka la bet iman te han rei ha khmat jong ki briu nga long shisha ka ba pet han rei ha khmat jong blai nga long ka ba start bat kawan ra pat e ka jing kur khu bat hadin on da ki yo I pat ba ka ka pangale kawan ra e ka jing kur khu ka pen long pat ya kiru bakin bot lang ya ka nuksa ka ba ngang la ya teng wat ki bala long wat ki bala yeng ha pa pulpit ru kidang thok tenga ju ong kam bahai phi ba phin thok namar ba lada ngi ki bala yeng ha pulpit lada ngi thok kum no ngi long nuksa ki wei pan te de namar kata wat ju pen melen ban thok I jing thok barit wat ju thok bon sin ki bri ki thok ki nong shong dukan ha yo bon sin ha ba ka kat ke de na po nong po da ki kli ki bri kan ni ka de ka smith of hoi ka de ka smith balai bating yo ki bri kim thet chu te han kim tip pat ba ki la pen ngau si yo blai han yo blai kim don ni ka ta man sim jo ka jing shap te han ngo ong e phi wat nam long kum ta wat nam shap ting yo phim la de shu la da phi kran ni ka jing shap phin la de shu hadukan chunga ublai ukur khu baha na balai nama ki bri ki yo e ka jing shania na ba ki tip yang ha ba ngam chu thok para ki men ki jonga ki tip ki customer ki jonga ki tip bhai ka jing long ka jonga ba ki shania te ai ba phi phin long ka breu ka ba ublai ula ban chania la ublai u shania ya phi ka ba mut un kur khu we phi ya ka ka ba phi pa na ublai un yo ban ai ba ya phi ha ka gm ka jong phi na mar ka ta ka daw long phi ka ta ka breu ka ba kum no ka ba shep ting ban thok te ha ko ka singa ko ban ya thu ya ka ne ka jing ya thu khana na mar ka ne ka jing thu khana ka long ka ba dan kam hadu ka ta te hisien hi bala long kme kala don hi kata ka jing khuslai na ka banta ki khon ha ba ki khon ki la samla te ngaru ngala sedang man khuslai na mata ka khon ka jonga na ka khon ka jonga ka la samla te ka pa ja ha ba ngadang bam ja ha kata ka singi kala wan kata ka sur bat kala ong pha khuslai na ka banta ka khon ka jong pha ngaru ong ho oi trai nga khuslai na mar ba ka khon jonga kala samla manta nga khuslai te ublai ulo ong yang ba ha kata ka jing yo sngo ka jongai ka ta sur lo ong ba wat khuslai shu na do manta la da pha kwa ba ka khon ka jong pha kan long ka ba ko ngu ye pha ka ba pen sngo ba ye pha te ma pha de ban pen sngo ba ye nga la da pha pen sngo ba ye nga automatic ka khon jo pha kan sa pen sngo ba ye pha
Tiếng asas ngô thô ngong pleng là đang nghi kum ki kimi ki pa là đang ngim la ban ya ka lenti ka jong uble là đang ngim ko ngu ik e ka ba ka tin ka jong uble ka hikai ka ba ki khôn pat ngi kwa ba kin ko ngu han kin om ko ngu lại nọ sa tăng từ đây gitu ki khôn ki ba wat ble hi te kata ka ya ta ko we han rai gitu ki khôn hi ki ba satar gitu ki khôn hi ki bam tre ban ya ka lenti ka ba dai ka mut ka ba ep ha ka ba ep ha ya phi ba kin pin ko ngu ya ki la da phem ko ngu ya la di kum ta la da phi kwa ba ki khôn jong phi kin ko ngu ya phi hap long shwa ma phi ka ba ko ngu ya ka tien ka jong ble puli bahai ka tien ka jong uble bat ka e ka ba phi sham ka tien ka jong uble le ya ka ta uble ru un le e na ka ta ka yeng ka sam ka jong phi un te pat ki khôn ki jong phi ki bala jot ki bala pra tang na mar jong phi te kumbang ala ong ye phi ba wat nam thok te le se phi ong ba on le kum no trai ba ka kam ka jonga ka de ka kam ka ba nga hap be ban thok te la da phi yo kum ka ta ka kam ka phi hap be ban thok phi hap ban duai shu ble phi hap ban ong ablei ka kam ka jonga ka ba nga hap be ban thok la dom thok long te phi hap an ye thu shu ble ban pan no ble da ka woi pat ka kam yang ngai uble un ai phi da ka woi ka kam namar ka no ka kam ka bom long hi ka jingker khu ya phi kum ka ta ka kam ba ban nai trei hi ru te han rai kat ba phim pat yo e ka ta ka kam ka ba de biang tre la ka tre lele te hen re ha ka ju ka por pan bor na uble duai ha uble ba uble un ai phi da ka wei pat ka kam ka ba phi la ba pen sngo pha yo uble kan man toy ayu ka tin ka ju uble ong kan man toy ayu la da phi yo i rot ya ka prathai bar koi phi du no yo uble namar kata phi yo ka kam ka yo pisa pok pok han re phi ha ban pen sngo si yo uble kan man toy ayu kum kata ka kam namar kata pan no uble da ka kam ka ba bes ka ba la ban pen sngo pha yo uble te treken ya kata ka kam ha ki dukan ki heman ki para ki jongi ngim jude gitu ki ya ki kwai ru ngim jude ya ki cigarette gitu ki gutka gitu paro khai gitu ki jingbang ki bom te ngim jude han re uble uyo ban kur khu ya ka dukan ki heman ki para ki jonga paro khai ha ka dukan ngi ya bun dukan mangi ha yeng jongi ngi ya don dukan dan south li ki dukan hane ha posh no ngi ya bu han re ngim jubo ki kwai ngim jubo ki cigarette ngim jubo ki gutka bala da don na pedeng jong pi yo le se pi de ki bade kwai dong ni ki bade cigarette ai duwai hau ble bo ble ai pat ye pi da ko wai pat ka kam khanang ba kanwan ra ka jingkur khu ye pi long ki ba shep ting la dangi shep ting ban bam shep ting ru ban be te kamut kanwan ra ka jingkur khu ye pi te kat ba phim pat yo duwai hau ble ngadon ni ka jinge la da pi don hi ka jing thrang te kamut phin se yo hi da ka kam ka biang tingin ye pe chu chu pat ayu ka bible ka ong ngani pe ini pet ya kan ika proverb kalau nong kaba khat wei kad khot kaba khat ar ngin pet kan ika kynthei kaba be proverb khat wei kad khot kaba ar pu ar khat wei ar pu ar proverb ko ong kum no ko ong kum ka jing deng siar ha khmot ka sniang kum ta long ka kynthei bha briu kaba khlam jing prakhat what I yanga ba dia phi bangin long kum kene ka sniang ka bo ong kum no kum ka jing deng siar ha ka khmut ka sniang kum ta long ka kan thai ba briu ka ba khlam jing prakhat ka bo mot lada ka briu kam don ni ka jing shempang lada ka briu kam don ni ka jing prakhat ka bo mot ba ka man toy la ka ba briu maknaru ka lokum ka sniang ka bo mot ba ya ka sniang lada phi pen kiang makna da ka sia ru kam don dur ba briu ai ru em te ka kan thai hi ka bom don jing shempang ka bo mot ka kan thai ka bom tip yo blai ka kynthei ka bom shep tieng yo ble te ka kynthei ka bom shep tieng yo ble ka mut hakmat jong ble kam don dur bha brio bad hakmat ki brio ru kam don dur bha brio han re lait no satang para ba yolong kum to hi kinya itenan te han re ka jaka jong ki kan long ka jaka ka ba yutung kum ka jaka ka ba ka shong ka sniang te han re wat ai ken ya nga ba ya phi ba ngin long ki ba kum kita ki ba long kum ka sniang bom don jing itenat bom don jing bha brio ada uble ula ai la ye phi ka dur ka ba bhabriu plus nang ta phi bhasa ka jinglong ka mut phila nang yo double jing bhabriu te ai ken ba phin long ka kan thai ka ba shampang ka ba tip uble ka ba wat ya ka khmat ka chong uble te ini pet chu chu ya ka tien ka chong uble ini pet proverb ka ni ka nong ka ba khat ar ka ni ka khot ka ba saw ko ong ka breu ka ba shida ka long ka pansngiat ya lau tengah ka breu ka ba shida ka long ka pansngiat ya lau tengah kabamut ka breu ka basida ka pendan buram ya la utnga namar ka breu ka basida kam ju buram tang ya ulok jongka na lor ba ka buram ya ulok jongka ka buram ru ya ukthau kiau bat kum ju iki hap ki kong ki paralok ki jong uru tu kum ta ki bahayeng ki bahasem ru ki ya ro ya ka bat ulok ru kemen ki
parlok ro ki ong ani best mi yo da ka brio ka best ka baha ka mot ka kli ulok jong kata ka brio ka mot kan don jing le ran hen re bara bor kan long ka pan sngian ka kynthei ka bashida wala da ka yo makna ka kiao la ne uk thau bas niu ru ki hat ki kong ki bas niu hen re kam chu thau ka le baha bet ka burom bet baha ka ya ka ba biang pat gitu ki bahyeng ki bahasam kan don ka jing ta kin ong kum no ngi le sniu be yakni ka brio na ko ka por hen re ka brio pat ka le baha bet yangi bat ha ka por kan sapen kelai ka jingmut ka jongki nak ka baki isi ya ka bat kan poi pa ka por bakin sa it ya ka bat om tang kata kan sa poi ru ka por bakin ki brio kin sa long lang kata kita ki bastan ki ba shep ting ya ublai tang namar ba phi long ka brio ka ba ha namar kata ai phin long ka brio ka ba ha ka ba shida om kata ka brio ka ba bet ka ba ong kuno henry ka ba pen le ran ka long ka jing pot ha ki ing jo u kamot ka kynthei ka ba pen le ran kamot ka long ka jing pot i ki ing jo u kamot ka jing pot ha bala pot ka ing om la ban ya kamot ka kynthei hi ka ba pen le ran ya lo jong tanga u shem jing e ba bu ya ha ka ni ka perthai dei namar kata kata wat nam long phi ki kynthei ki ba bet long ki ba stad long ki ba shida ki ba buram om tang ya u han ka ye ka sem ka jong uru pin buram khnang ba kanwan ra ya ka pan sngian ya utenga jo phi ka ta kan ka brio ka ba ha amen tene pet chu ka brio ka pet ni pet nong bi sha kala nong ka ba khat rio ka khat ka ba san nong bi sha nong bishar kala nong ka bakhat riu ka khat ka basan ka kti ka jong blai ko ong kum no ko ong ki daloi ki felicitia te ki la yawan kiu shaka bat ki la yo ong ha ka to ya pa ya u bat tu khmi ha e ka bor ba jong u ka shong bat do kum no kan lat ni la ban job ya u ba ni la ban khom ya u bat pin shi tom ya u bat ngin ai de ha pa u wei na ngi khat wei spa ki sbai rupa ngi yang ne baka dilila ka long ka brio ka ba bet ka de ka brio ka ba bet de namar kata katau ba kala de ya la ujong utnga tang namar ka pisa kala de ya la ujong utnga te bon ki kynthei ki long kum ta han re phi wa nam long kum ta ki bon ki kynthei ngala yu i tang ba ki yu i ki lok ki jor ki jong ki ba yo baha ka spa ka phau ki sedang ban demand bat utu lok ru namar ba i palat e ka tu ka lok ule kum no namar ba sinsyar ka jingen usdang man khayi do drug usdang man le to ru ngalai i dala ka jong ka khmat e kata hak por ba ngadang kham samla manga te henre kalong ka e ka babakla phi wat nom long kan kum kita kynthei ki ba de tak dor ya lo jong ulok ha ka ti jong setan ama ka teng ka jong blai ka ong kum no izaya kal no ka basan pho ka khat ka paning kong ba ki la de no ya la de ha ka pop te phi wat nom long kan kita ka kynthei ka ba de ya lo jong tanga ha ka ti jong setan namar phindop tip ya kani ka wela da phi de ya ulok ha ka ti jong setan ha ka jong ka por phi la de ru ya la de ha ka ti jong setan namar kata hun ha ka e ka ba ublei ulak kur khu yo ulok jong phi la da phi kwa ba ublei un kur khu yo ulok jong phi pen sngo ba ya la de how try ti un ai ka jing kwa ka donut ka jong phi ka mot ublei un yo ban kur khu ya ka jing em ka jong phi da ka ba ublei un kur khu yo ulok jong phi na ka ban ta ka jong phi han re la phi long ki tai kin thai ki ba diman phi pen le pop yo ulok jong phi ka ba mot phi long ka pen thai ka ba be na lor pen jot yo ulok la jong bat ya la de ru phi jot namar ka kte ka jong ublei ka ong kum no ni pet na ka kte ka jong ublei namar teng ki brio kim tep ka dilla haba kala penjot yo ulok jong ka kala penjot ru ya la de ha ka por ba ki la le tamasa ha ka to ka yeng paki dulan u samson ula yap hang to ba ki brio baro ki bedan hang to ba ha ka juk ka por ka dilila ru kala yap lang hang to namar ka kte ka jong ublei ka ong kum no ni pet Ephesus kal nong ka basan kada khot ka ba ar phra ko ong kum ta ken ka de ki shinrang ban e ki tanga jong ki kumba ya ka met jong ki hi jar u ba e ya la ka jong ka tanga u e ya la de hi ka ba mot ba ka tanga ru ha ba ka e ya la u jong tanga ka e ya la de u tanga ru ha ba u e ya la ka jong ka tanga u e ya la de te la da ka le ben la da ka de ya u lok jong ka yo tanga jong ka ha ka ti u setan ha ka jong ka por ya la de ru ka la de lang
Tedei na mar kata wat nom long pi kita ki kynthei ki bade ya ulok la jong ha kakti usaitan na mar la da pi de ya ka ya ulok jong pi ha kakti usaitan ha ka jong por pi la de ya la de ru ha kakti jong usaitan te pi ru ki shenrang pi de ban yet ki tengah ki jong pi na mar la da pi isi ki tengah ki jong pi la isi ya la de ba la da pi yet kamut pila it ya la de kamut dak ba pi it i wei kamut pi ya kerku i wei kum ta kan long yin ka ba suk ka ba kmen mar ka ta ai ba pin long ki kynthei ki ba dap da ka tin ka jo ublei ki ba dap da ka jing shep ting ublei ba ka kynthei hi ka ba dap da ka tin ka jo ublei ka ko ngo ru ya la jong tnga na ma ka tin ka jo ublei pin na pe ephesus kal no ka ba san ka khat ka ba ar ku ar ko ong kum no ko ong tie ki kynthei tu pin ko ngo ya la de ha ki tnga la ki jong hi kum ba ha utrai kamu dakal enti ka jong utrai pi hap long ki kynthei ki ba ko ngo ya ki tnga ki jong pi lại nọ là ki kren ni ka bom la long ka balong chabar ka tin ka jong play ada ka long kum ta pi hap ban ya thu hau play ba utrai un pelat ya pi ba pin omle ya kata ka balong chabar ka mon ka jong play te henry ha ukren ni ka ba dei wat nom long ka kynthei ka ba le persia henry pi hap an ko ngo ka ba ukren namar kam long ya pi ba pin le persia ya utenga bat ka dukat ba arpusan ko ong kumno na kanika nong ka basan ephesus ko ong kishin rang tu iet ya la ka tenga kompa ukres ru ula iet ya ka balang ber ula it no ya la de na ka benta jong ka bamot ka kynthei ka de ban ko ngu ushin rang pat dei ban chim ka bu hen re u de ban iet ya la ka jong ka tenga u de ban iet ya ka u de ban it ya la de na ka benta ka jong ka de ka ta kan kanun ra e ka jingkur khu ha ka long yen ka long sem ka jong pi ya it mar ka liang te de pe chu e ka kynthei ka ba bet ka ba bun kten kau ngi ya pe proverb kal nong ka ba khandai do khat ba khat lai proverb khandai khat lai proverb khandai khat lai ka ti ka jong ublai ka ong no ka kynthei ka ba bet ka long ka ba bun kten kau ka long ka ba bet bat kam tip e te wat ai ya pi ba pin long ka kynthei ka ba bun kten ka bom tip ai la da pi sneng gi khon gi ti gi jong pi sneng da ka ba jar wat nom hala hadu ba ki briu shabar ki yo asngau teng la da dei le ke yeng ka ba shong ha po marjan surok la yo asngau lut ki briu ka mo pila let ya la ka jong ka yeng da la ki jong ki ti te wat ai ka nya pi ba pin long ka ta ka briu ka ba let no ya la ka jong ka yeng da la ki jong ki ti wat long ka kynthei ka ba pau palat kynthei ka ba berbau kamut kalong ka ba penja buram ka bom itenan ka de kynthei ka ba bet hare ka kynthei ka ba stad kalong ka ba jar lada pi don ki khon ki ba le persia ka mon ka jong ublei duwai na ka benta ka jong ki sha jing it na ka benta ka jong ki nama ka ting ka jong ublei ephesus kal nong ka ba henriu ka khot ka ba ning kong ko ong kum no ka ong pi ki khon to ko ngo ya la ki me ki pa hau trai ka ba mot lada pilong ka kemi ka ba stad ka ba pitip ya ublei automatic ki khon kin so ko ngo ya pi namar la da phim long hi ka ta ka kynthei ka ba tip ya ublei ki khon ki jong pi kin nom ko ngo ya pi ko bang ala ong menne shakmat ba ni de ban shep ting shwa ma ngi ki me ki pa ki khon automatic kala long hi te kum ta ka ti ka jong ublei ro ko ong ki khon ki de ban ko ngo ya no ki me ki pa ki ba ha utrai te ba pin la ban pin ko ngo ki khon pi hap long ki me ki pa ki ba ha utrai ba ki me ki pa ki ba ha utrai kim julong ki ba kiu kim julong ki ba kau la se don na pedeng jong pi ki ba pi don ulok jong pi la ni utenga jong pi uba bu ai uba khalai la ni la umde uba bu ai uba khalai ru la se udon panu ka kam ka ba mi tanat ka ba ule u pen jinjar ya pi ka ba pi don kam ban le wat ju tla na mar teng ayu i ki don ki jat kin thai ulok tang ha yirom pat poi ba ha tang ha jing khang udang poi la phaya da ka kon la tem la tlam sngo thau shu te wat ai ke nya pi ba pin long ki ba kum kita han re long ka priu ka ba jar tu wai ha khamat jong play ha ba uwan buram bet ya u ha ba uwan pile kum no buram bet ya u ai ka ja ka e pen biang ya thu show play duwai na ka banta jong u bat ha ba phi duwai nam ta jong u sha jing et na ka banta ka jong u wat ju bun kten kau ta phi bun kten than kau on ong u ka lok jonga ka ba bun kten palat ka ba berbau palat ta kadang le chang suang sa wan yeng pat kham shibet te wat ai ken ba phin long ka ba kum ka ta han re long ka priu ka ba duwai ka ba dem kho siu ha khmat jong ublei na ka bantau tanga jong pi
ngala le ya kani nak bentau para junga ublei ula jubab ya nga kan ayu bu un jubab ya phi na marka shitnga le ka don ka por na mar phim ya long ar phi ya long ka wei te lada phi long ka priu ka ba stad phi long ka priu ka ba dap na ka tien ka jong ublei ngakwa bangan ong ya phi pendan kam da ka tien ka jong ublei ha ba phi duwai bat ublei jongi ude ublei uba burom ba ya ka tien ka jong u lada phi kot bet lada phi kren bet na ka tien ka jong ublei phi duwai ublei unjuba tenga kwa ban ai phi kani ka dukhat bible namar ba kani ka dukhat ka bala ai ka jubab ya ngabat ngaru kwa ban ai lem shapi kani ngala bat ba ya kani ka dukhat bible bat habang la bat ya kani ngala yo e ka jubab tine pe izaya san punyo ka dukhat ka bakhat pra izaya san punyo dukhat bakhat pra ko ong kumno ko ong ngala yo i ka lenti jo u te ngan pen khia yo u ngan yalam yo u bat ngan ai pat ki jing tengen ha u bat ha ki ba yam briu jong u ngala sngo thu ha ngala puli gani ka khon ngong pleng la daw para jonga la ban kala tre ban kala te han re la danga ngamon ublei ula ban pen kala te de na kata kata ngala dembet ngala duwai bet na ka bantau para jonga hadu pa unda yo e ka juba hadu unda light lot na ki kam sniu baharo khoi ngala juya thu hagi we pat ki video shapang ka jinglong ka jong u ba shibon ki ai ki ba ulal le ki jik sngo ba jong ni ka perthai bangala duwai arsnem ba bangala duwai arsnem para jong ula yo lat na ka jing sha te ka jing sha khom ka bo setan ula te kinjri u ka ba ki brio ha ba ki pet ki ong uni u brio la shu ban kala te henre ha bangala penchong nong rem na ka tien ka jong ule bangala bat bet triang bangala duwai ula yo e ka juba namar kata kwa ban ong ye phi ki kynthei le se phi don ki khon ki ba penjin jare phi ulok ba penjin jare phi wat nong wat kalat ba phinya khlat no bat utu ulok jong phi henre long ka brio ka ba duwai haba phi la sedang ban duwai la se phi i haba phi nang duwai le ma phi la se phi i kumba nang double pen ban namar ngayu i kata mar sen sedang ban duwai i pen ban kumba nang jur bale ka long kumta namar ban pen that ye phi banau men toy ka nang duwai lai i kumba nang jur henre ka to ka di tang ka tes se phi kat ba phi nang yu i ban nang jur nang penjrong ki jing duwai bat haba penjrong ki jing duwai bet wat nam bo pot kat no snem namar lap him pat yo e ka jubab nganu ban I guarantee ye phi ba kan don ka jing ada lada phi yan hi kat bakum ka tien ka jong ublei lada phi pat yo maknai ka jubab ru ublei udon kata ka ban yada na ka bata ulok jong phi na mata ki khon ki jong phi bat ha ka ya ka ba biang un saplan ya ki khon ki ti ki jong phi bat yo ulok jong phi na ka no ka kam sneu ka ba ki jupen jin jare ka jing em ka jong phi te long ka brio ka ba jar wat jupun kten kau namar teng ka brio ka perkhat o da ka bang pun kten da ka bang kiu kau kini kin sakal la han rei em kata kan nom long Hande dak apa phi ya thu show blay phi dem kho siu khmat jong blay phi yam khmat jong blay kata kan wan ra e ka jing te pat e ka long yen ka long sam ka jong phi bat dak apa phi buram e ka ten ka jong blay phi shep ting ban le i pop i baret ru phi shep ting ting le se phi pakla ha ka jing ya lan ti pan map no kloi bat dei kata kan ka bala ban kur khu ya ka long yen ka long sam ka jong phi ting ne pet chu proverb kal nong ka balai puai ka khat ba khat wai khat ar proverb lai puai de khat wei khat ar ko ong kum no khat ka khat wei ko ong ka do nu utunga jong ka shania haka ti on om kordu jing man toy u breu hi u ba yo da ka ne ka kynthei ka ba ba ka kynthei ka ba tip yo blai ka ba shep te yo blai on om kordu jing man toy u shania e ka na mar ba ki breu hi ki ba e chi sha yo blai ki yo e ka jing shania ngai ngu yo blai ba bon ki breu ki shania ba yang ngaru nama balai banga it palat yo play hadu kata but the shisha ngalong ka jing mentoy sha ki ba pon ki men sem ki ba kordor te kata ngaru ka badan buram kata nga ka ba it yo play kalong ka jing mentoy yo tunga jongka namar kata long phi ki kynthei ki ba bha ki ba stad ki ba tip yo play ki ba shep ting yo play ba phin long ka jing mentoy yo tunga jong phi phin long ka jing mentoy ye ki khon ki ti ki jong phi ki marjan ki jong phi ki parabanget ki jong phi ai ba phin long ka jing mentoy kani ka khat ka ba khat ar ko ong ka le ba yu ute om ka ba le sliu ba ro ki sngi ka jing em jongka ka kynthei hi ka ba pha ka le ba ya lo jong tunga ngala ju i bon ba teng ha ka por ba ulok udang san udang laban kamai ba ngai kynthei ki le ba ki buram ba hanre onda kila pang kila shitom kimla shu bakin ai kisdang ban le ben bat kisdang ban be shayengkur bat haba kitu ki yengkur ru lada don ki bom tre dada ki ri makna hayeng ru ki le ben
kim le bha te henre ka kynthei ka bha kam ju long kum ta la da phi long kum ta ka mut phi la penjot da la de ya la de te wat nom long kum ta la ha ka por ba u khlan ha ka por ba u pang ha ka por ba u don jing tre ha ka por ba don jing tre ka jing e ka jong phi ka de ban yai thamai bet man la ka si kum ba ka jing e ka jong ble ka yai thamai na ka we ka sngi sha ka we ka sngi kata ka ka kynthei ka bastan da ka jing e ka ba ble ula e ya phi da ka jing e yo tunga jong phi man la ka por man la ka sngi wat nom long ka kynthei ka ba e tang ha ka por ba yo ban ai pok pok ha ka por bom yo su ban ai pat isi ya lau jong tengah kata ka long ka ba bakla shibun ba kata phi penjot da la de ya la de wat nom long ka kynthei ka ba kum kata bat pinda pet ester ka long ka ba ningkong pat khot ka ba ar phok ong kum no ester ka long ka ba ningkong ka khot ka ba ar phok ni pe tang ka ni ka lan ka ba kham ha po ka ong no ki kynthei ba ro kin ai buram ya ki tengah jong ki la ki ba kraw bat ki ba ret ru ka kting ka jong ble ka hikai ka ong no ka ong ba ki kynthei ki de ban buram ya ki lok ki jong ki la ki de ki ba ret ki ba kraw ru hanai teng teng ngala yu i ha ki ba bon ngam ong ya baro hanai ha ki ba bon ngala yu i ba ki kynthei ki kham buram tang ki tu ki shin rang ki ba kham he spa hanai ki ne ki ba pli ki ba shu kamai men sngi ki ba shu tre sngi ki ba de tang ki misteri kamut kim le bha kim buram kim ai ka buram hanre ka ten ka jong blai ko ong badai ban buram ka kynthei ka don ka ban buram ya lau jong tengah na mar kata umat dei tang udaju ru phi dei ban buram umat dei tang misteri ru phi dei ban buram bala ra phi buram ka ba phi buram ya blai phi shep te ya blai phi buram ya lok jong phi u blai un kur khui ka no ye ka jong phi la u lok jong phi u dei tang udaju ne la u lok jong phi u dei tang misteri ne non rai ka jing kur khu ka yeng ka sam ka jong phi un per lait na ki jing pang un per lait na ki jing hitam Henry lada phi long pat kata ka breu ka banang ban burom tangi kita ki bahes pa kamot kata kalong ka eka babakla kalong ka babakla shibon na mar kata wat aya phi ki kynthei ba phin long ki kynthei ki ba bet ki bom tip kumno ba phin le Henry man ta ka sngi phi la tip lang ba ka ne ka jing hikai te la ki lok ki jong phi ki long ki ba kumno phi don kam ban burom ya ki wat nam long ka to ka kynthei ka bom burom lada phi dei le ka kynthei ka ba syong ha yeng na kwa ban ong ye phi wat nom sha yo lok jong phi bon tre ka no ka kam jong ka kynthei na mar ka long ka ba ile ran ka ba i pau bet lada phi dei baro arngot ki be tre lang te ngam ong i kata phi hap ban ya sngo thu jing mot lang baro arngot shilok la ka dei ya phi ba phin bu de ki nong tre ne phi ya tre lang ne kata ya sngo thu hi ma phi arngot han re lada phi dei hi ka kynthei ka ba shu syong ha yeng shu wa ba u lok un wan phi de ban pen bet pen biang lu pa ki e baro khot namar ngala yu i ki parlok ki jonga ki ongu nga tenga enjoy bah namar ulok jonga basman da wan na jing tre usat sakatiar usat sakaja sakai ke te kata kan amla banwan ra ka jing kur ha ka yeng ka sem ka jong phi dal le ru em namar bale utre namar ba phi shu shong bet baro hisngi ha yeng re phimla ban pendap iki kam ki jam ban se ban untre namar bale don ki ja chinrang ki bomla ban sha ban pet e ka jing japo utre henre phi wat nom long kum kata kan thai haba uwan da terua ka sya ka eke haba ulawan na jing tre la da daily portlang pen biang lupa ka sum ka eke phi de ban tip ka eke jing sngo tanat ka jong u phi de ban le bahaya lau jong tengah kan wan ra ka long yeng ka long sem ka pa sngo tanat ba ulok jong phi marsen wai na jing tre unom kwa ba un let ban syang makia shono kwa be ban wan wat chi yeng na mar bale badon ka tengah ka ba start ha yeng om dei ka tengah ka ba bet ka tengah ka ba bet ka syang makia shani shatai ngang sngo thu e kata habang wan chi yeng lada dan briu ha yeng a that ngam hun ka man sim am ja that te phi ru ki kynthei phi de ban syong khop ha yeng phim de ban long kynthei ki ba syang makia shani shatai lak no tang ha ka por ba philet la ka kam ka ba phi don kam ta ru phi de ban de ya thu shwa kam de ye phi ba phin le len dat ya lo jong tunga tiu tunga jong phi un long ubadap da ka jing kemen parapor de ba phi la sha te sha khom ha u henre ka ta ka di ka puram ka jong phi ka ta ka di kynthei ka ba stad ka kynthei ka ba don puram ka bom ju syang makia shani shatai ka ba pendap iki kam ki jam namara da ulok jong phi lo wan na jing tre la da ka yeng ka khang un om ja thai da le ru em ngas ngo thu bhai ka ta namar ka ta long ka kynthei ka ba stad long ka kynthei ka ba smart long ka kynthei ka ba buram ya lau jong tengah na mala da phinang ban buram ya lau jong tengah ka wan ra e ka jingkur khu ha ka long yeng ka long sem ka jong phi wat nam long ka kynthei ka ba shu syang makia shane ba chatai hanrei ngine pet shu ka ni ka khat ka ba ar phu khandai na ka ni ka ju ka lan nong ka ba lai phuwe ki probob ka ong kum no shibun ki kynthei ki la le pha hanrei pha phala le palat ya baro
ai ba utunga jong pi ong ye kane ka tien haba ulet chunu ru nam yo i gidur ba bre da lele ru emun yo i tang ya pi hi namar bale ba u yo i ka buram ka jong pi bat dan dur ba bre ka ban pau ma jong kanum ja ka jing klim ka jing ya padlock ka e la da pi long ka kan thai ka ba namar ka kan thai ka ba mestap hau lok umi na yeng ru kan nang ban it yu lok ha ki ti ki jong trai kan nang ban it ki khon ha ka ti ki jong trai bat ki kan thai nong wei kin nam la ban ta ti yu lau setan uwat kita ki put kilat ban penjak buram henry unam la da lele ru namar pilong ka kentai ka start ka banang ban IT lau jong tengah hakakti ka jong ublay shua ba unmi men met haba uwan ye ki khon ki tiru pilong ka banang ban IT hakakti jong trai lakim pat kelaru ka kwa ban ong ye pi kan don bet ka jinya da pat kani ka bobot ka ong kumno ka jing itanat kalong ka ba syukor ba ka jing bhabriu kalong ka ba thala henry ka kentai ka ba syep ting yung trai ka ta kan yo ya ro ka shep ka kentai ka ba shep ting utrai ka ta kan yo ya ro nau blei ru yo ya ro na ki bre ru yo ya ro teng ki don ki kentai ki ba kum no ngala le phai u lok chunga ngala buram yo u yak yaw yak tharu nga buram han re ngam yo jing suk hadu menta lada ka long kum tanga kwa bania thu ye phi ka dei ba phi buram tang yo lok jo phi ba ki ba hieng ki jo phi ki ba hieng ki jong lok jo phi phem cham la buram yo play lada ka long kum ta te ka long ka ba ngop si u blei onam la ban chia lada phi kham i yo lok jo phi ban yo play hare phi de ban i chuai yo blei de ban chep ting chuai yo blei ba da ka jing i ka jong blei ba da ka lenti ka jong blei ka ba blei la batai hak ten ka jong u ba ngi hapan buram yo lok jong ngi ka mot ka de ka ta kan ka ban ra ya ka long ye ka long sem ka jong phi ka ba la te pat om dei ba phin buram pala yo lok han ra yo blei phim kim mau jing asang room julat bible room jute ban puli kamut kata ka jing buram jong phi kan om toy la se la phi yo makna ka spa ka phau han re ka jing suk ka jing mente kan don ha ka long yeng ka jong phi la da phim te phi yo ble te ka jing e ka long shisha ha ka jing em ka jong phi na mar kata long phi ka kan thai ka ba shep ting shuwa yo ble ba da ka jing shep ting ya u ble shep ting yo lok jong phi kat ba kum ka tin ka jong u ble but ki breu ki ju ong ye ka ni ka wei ba u shin rang u long u kli kata ka de ka jing shisha ka tin ka jong u ble ka ong ka ta bo shin rang u long kli jong ka long yeng ka long san henry kibriu pat ki ong baka kentai pat kalau urendang ti kibriu ki ju ong bakat chaba phai urendang chata ka khle ka phai ti ka e ka pangakwa ban ong e phi ba long phi ki ta ki kentai ki ba pin phai u lok jong phi u tunga jong phi chaka e ka lenti ka ba bha om chaka lenti ka ba sniu wat nom long kum ba long ka em ka dilila kasara kila pen phai ala jong tunga chaka wei pat ka benta ka ba kim dei ban pen phai long phi ka kan thai ka ba stad ka ba la ban pen phai yo lok jong phi na ka e ka bas new sha ka e ka jing bha hang ta kan on sa te pat ya ka long yeng ka long sem ka jong phi bat hang ta on sa sha ya ro no blei ru ban na ki breu ru tenga ngat phi yo jing gur khulam ba kan ka jing hi kai tenga kwa ban ong ye phi wat nam bo pot lano phin yo e ka jubab han rai sedang met ban shakri utrai phi i bom par yo jubab yai beteng bet lada phippat sngot khu bha wat habang ala batai benia ru philawan phone nga ngan batai shu shu kham benia ru te ngai phi yo jing kur khu te long ki ba yai ne man du wai na ko ka por ko ka por hado ba phinda yo jubab lada phimpat yo jubab kan don hi ka jing ya da te to ble un yo ban kur khu ye phi ye ro itrai